perlok berok ngai kuble yefi sa sisin menta kasngi ngamut ban pelat ya kawai ka jingruai ka balarwai da ka kenhun light after dark hakani ka YouTube channel jonga balai ngakwa ban pelat ya kani ka video ko longba hadin ya ka bangai aban sakhi dalam jogi khamat ya kani ka kenhun hakawai na ki program ki bla pelong da sarkar jilla hakaban rakhi ka jingdap sanpus nam jong ka jilla ka jongi te hadin bangayo sngau ya ka jingrai ka barwai da kini ki samla ki badana kini ka kenhun kala kata shisha banga ngada sngau shemen sim hadu kata kata bangayo I ya ka sap ka begini ki samla ki dan bat ya ka jingrai ka begita rwai shisha na do donot abang ngap ikini ki kentin ka keren chapang ka keren chapang ka jingi ka jongki ya kani ka jilla ka jongi ka mai mariam ka jingi jongki ya ka state ya ka Meghalaya ka jing internet ka jing shongkun kan jongkani ka mai mariam ka jongi ka pen mau yang aba hatu namar begini ki berana kani ka ban ki dei ki visual impact hatu ki yo INM ya kata ka jing internet jongkani ka mai mariam dan re habang yo sngau pada ka jingruai ka jongki kalau kada kata sisa hatu kata-kata baki da ai buram ru ya kita ki nong yele hill state kita ai buram ru ya kita ki beriu kiba len yela de na ka benta banyo ya ka jela ka bapura na ka benta ka jing sup ka jong ka pateng ka jongi ka bamenta sakawai ya ka khoras ka baki ki ruai kita perta da ka sur ka bajam ya kata ka jing sngau I jongki ya ka jela Meghalaya hadir mengi osngau ya kani ka ngasngau shaman sim hadu kata-kata ban ngakwa ya piru ba fin sngat ya kani ka jingruai ba iki kentien jong kani ka jingruai ka belarwai de kani ka kenhun klam da penslam ngakwa ba banitu yefi ba kani ka kenhun ka donru ngala follow yeki ki donru haka YouTube channel ka ba ai kerteng Bethany Society namar kini kidai ki kena nani ke student ki bapuli hapo Bethany Society haki por ke pemenchua tengah ngau ba kum ka ri khasi bajantia kum ki pat nyam song jokari khasi bajantia ngin ai ke jingkershan ni kum kini ki samla pet ya kasap ka joki ngin ai ke jingkershan ba kim dei ban sakut tangkat ne ndengin ketiu ya ki ulai ulai ki kasap ka pom hoi ngaperkhat namar ngaru ngadei wei unong tem unong put unong rai unong thau jingrai te ngasngau ba kamdei ka basuk wadangi kiba biang no dong sedong ban tune ya ka gitar lani ban peniha ba ka drum ban peniha ba ka bass ban peniha ba ka rhythm kamlong ka basuk tenrei la rafi ngap ya ka sur jingruai ka bikini ki samla ki ruai finsa ngau finsa ong shisha wow ka jingi tiang bat ki darwai shisha na do mensim ka bara ketik shisha ki jingmu ji perkhat ke jongi bat kumbang ong efi ngada sngau shemen sim hadu kata-kata ban yo I kini wat lakim yo I ki khmat henrei ka sur ka bami naki ka ketik I ke jengmo jeng berkhat jongi ki babon ya kershan ngini kershan ban yai kershan yala ki jong ban ngakwa banong ba see the ability not the disability ai bangin yo I ya ka jengla henrei ya ka jeng bamla henrei kan longru ka jeng ai men sim pade ya ki wei ki bali asi ki badan kasap kiba kenran din no lani kiba kenria no na kata kasap ka baki kidan ngasngoban ai min sim yeki batang kita kiba yaine kiba poisha kathong to klam penslam show maung efi ya ngine ngap menta ya kani ka jingrai ka bakani ka kenhon light after dark kadan ya ka ban pen I ane ban pen sngau hapteng jong ilang baro have achieved the rise to fall we gather them all with strength and might we strive ahead the land of the brave the unsung heroes forgotten for decades you are a hidden gem locked away inside the deity's cave bold like a lightning on the cold winter day. I thank you, my lucky stars, born in this beautiful place where my name is my life. I'm proud to
those rights to me. Meghalaya, Meghalaya, you're beautiful to me. Meghalaya, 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 you're beautiful to me. Meghalaya. 5 decades ago, you sprang from the depth of the shadows, emerged from the hills, rising sun to shed light on our people. How you have grown into the bold and mysterious way, homeland of the brave, the 3 tribes of the state. Thank you, my life starts me born in this beautiful place, where my name is my life and proudly I hear the homeland of the brave, where I know we are free to protect identity. No, I won't forget those who died, who gave those rights to me. Meghalaya, Meghalaya, you're beautiful to me. Meghalaya, Meghalaya.